Kublai pi paro gi bidang so bai pish kani thuk kubo mita ga jan me shabing sedang tu ina pash keman bekongsan sedang kajing sange kajing yakin at sipai China ha Galvan Valley kat kum kajing te kendon ha kajing lang Corps Commander Kiu kajing kot kibriu na kajing pang COVID-19 syakan riu po prapusan na kasispa ha kari kiu kajing don kinung yo e kajing pang COVID-19 na miglaya syakan lai pun riu mut Mudui i jahar ka dorbar nong laus atun persya e ka kong Patricia muke malor ka jingket ho ya perjai bin rio social media bat la rakhe ka sgi ba jong ka jing lek men be ding klam da ka jing penlong ya ka knya ka kria ki kubor babnya ka jing sa nge ka jing yakin art ba ki sipai China kelas dang ha Galwan Valley kat kum ki kendon balaya kut ha ka jing lang ka Corps Commander Jong Baro Aryang Mamla la sakhi ba ki sipai ka China ki lapin pra ya ki yeng jai bat ki jing tai ha ka patrolling point khat saw ki tolong kubor sarkar ke tho ba ki ni ki dei ki jing tai ki bedang pentrai bat ki happen up hado bandala sak ka sgi ben yo i hado ha e ka sipai China ki la kan randin ki sipai India ba China ki la don ha pedang ka jing le ha ki benta mi ngi ka lagda dangshen kani ka jinglong jingman ka dei kat kum ka kendon balai kut ha ka jinglang ka Corps Commander ka balalong ha ka lai pho terek ujliu ha kulshin Kesorkar pedeng ne kesngi kala ong bahadu sau lak arpu sau hajar bat sau spa lai pulai ngut ki brio ki blasha kata ha ka jingpang COVID-19 kala yo e ka jingkot ha ka ri hadu menta ha kini ki arpu sau kenta khat san hajar lai spa san pongut ki brio kala yo e ka jingkot bat da kani ka jingkot ki brio kala kenjo syakah riu pho pon prapusan na ka spa ha ka ri ketenat ka kot ka kya ka thu bagi dan arpu sau hajar ar spa sau pu prangut ki brio ba yo kem thmaya ka jingpang COVID-19 ha kini ki arpusau kenta ka blak kentiu ya ka jingdon ki nong yo i ka jingpang syakah riu lak kendai punyo hajar sau spa khat lai ngut ha ka ju ka port ha meglaya ladon sa prangut ki balayo kem biang ya ka jingpang ha ba ka jingdon ki nong yo ka jingpang kalakot syakah lai pun riu ngut Ya ka result jong ka examen HSSLC 8,000 arpo Science Commerce but Vocational Stream ka bla pelong da ka embos on sa pinbana ha ka khandai terik unai tu ha ka jing palat khubor na controller of examination embos klai tho ba ka la saknge ban penmi ya ki result ha ki kot link kadop ba dia ki result la pen download na ka website jong ka embos ka www.embos.in Kedor pasnong lau sotun kala mudui da ka i jahar persya akan nong yo ya ka kusnam pat masri ka kong Patricia mukim halor ka jengket thok persya jat ben riu jong ka social media ka Facebook halor ka jingja ha ka ba riu ngot ki khna shinrang ki la sha sho ha ka por mensngi menshai ha ki kattu kat ni ngot ki brio halau sotun kedor pasnong kala mudui da ka i jahar ha superintendent of police uba Sylvester nong tnger ha ba kren bagi nong thok khupor uskatri nong uba ban kraw ku par sotun ya tho ba ka long ka jingja bam sultanat bat ki jingken tho ka kong Patricia mukim ka wanra ka jing sngo ya per jat ben rio tang nang idaw i jingja ibarit ula ong ru ba ka dor basnong ka penram jer ga kum kini ki jingken tho ha ka jo ka por SP ula kintu ya baro ki nong shok snong ka jela ba on pelong mat ya per jat ben rio halor ka ne ka jingja da ka ba ban ru ba ki pulit ki la pen perman ya ki to ki ba pen sa priang ya ka jing shun bat jing i ben Kalau viral atau kata apa itu ni, saya itu bahaya perkisaan nomor kali. Saya kerja kalau bahkan sambil dengan dan lapor untuk sport mission bahkan itu mana-mana melakukan itu ubah sasio. Ini itu IT itu orang kulit larang. Ini IT support kulit ini hilang. The investigation is still on. So and right from day one, our officers flying to action, and in fact we have picked up 11 boys for the interrogations, taking up their statement. So since the case is still under investigation, we will work hard. Our guys are working hard to
establish the facts and also to identify the culprits. Kasngi ke baar jong ke jing lek men bet din klam la rakhe ne kasngi da ke jing pendap ni ke jing lek niam ringkat ke jing bot din ni ke kendon bala bo da ke sarkar nang ke jing sapriang jong ke klam kani ke jing lek niam kelas dang ne dang step da ke jing kinya jing kriam ka bala tep kum ka kinya adnar ka bala penlong has im adnar hapo ke jing penia jong udoloi haringkat bat ki wasan ya kani ke jing kinya ka kriam la penlong ha ke jing don ringkat lang jong ki khot bala jet pat ke snong ka thau kinok sok snong ki la rakhe kani ke tamasa da ka jing shat halaki jong ki yeng ki sambat ra ki den klam ki berit mon teli ki snong ha ki yung wale jong ki lani ki community hall ki la terwai ki jing duwai kerpa chautre ki rot kam hadien kani sau ngot ki khot ki bla sha je ni ki dong ba pher ki lai kan du hamin koi perdi yong pia na ka benta ka sui ka kho do kini na ka dor ba chinong tbet pale hadien jong kani ka jing lang duwai hamin koi perdi yong pia kini ki khot ki la let sha yong mo siang ha ka ba la ju bo ki dien klam ban pen long ki jing duwai ba nang ta ki la let pai pa chala ki jong ki snong Ubnai le niam traven kelas dang na do nen kesngi hendrai ki riunget ha kani ka kinti na ban pendap ki jing le niam hala ki jong ki yen na mar ki jaka mani blade ki wei pat ki jaka ki dang khang khadap na ka da ko jing sapriang jong ka klam ki riunget hindu ki mane yo blai shiva bat ki terwai ki jing duai jong ki habaro shirin ter jong uni ubnai le niam traven hendrai bon ba ki riunget ki la let sha mahadeva kola bat ki wei de ki jaka mani blai Shilllong bat ki la penlong ya ki jing le niam barit shabar jong kani ka jaka mani blai Hakaway pat kalyang ka Central Puja Committee ru kala penlong ka jingelang paniatay sapang ka jing perking bat kila kintu ki riung ngai ban om penlong ki jingle niam ha ki jaka mani blay na ka daw jong ka klam UJL das usketri ka CPC ula ong ba ki riung ngai kan hap ban ker ban penlong ka jingle niam ha ki jaka mani blay बोले बम जो सावन महीना का जो ये है जो बट now considering the prevailing situation and that protocol in force, we have decided this year there will not be any volleyball jatra, that popularly known as kabaddi jatra, and we appeal before all these citizens of Shillong, Hindu devotees, kindly to abstain from offering water in Shiva temple of Shilllong. Menteri Kesorka Pedeng Uhardi Puri ulai thu babaro ka jinglet jingwan jong giling sunkit brio halari kalapoi shaka nyopo prahajar hinin kasngi leng ba jong ka Twitter Menteri Ketanat ka Civil Aviation ulaong ba ka jingtrai kam jong giling sun halari kalayai peteng ha kerukom ka babyang bat ka bajai kala don hado praspak hat nyo teli giling sun ki balalet bat praspak hat saw teli ki bawan pai ulaong shu ba kala don baro kumba shinlak san ponyo hajar san spa rio teli ki footfalls kakat ling sun hinin kasngi mentapat ina pe ka jinglong jingman kasin beneng ka jing shit jing kriat ka Shilllong menta kasngi ka long apusan pon lai degree celsius ka pon sa bat khat pra pon henrio degree celsius ka pon janmin ka jing ngam ka ho ka long khandai pusan na ka shispa ka pon sa bat nyopu pra na ka shispa ka pon janmin kasin beneng ka Shilllong bat ki jaka mamarjan Shwavan penkun ina pai biang sashi sian shkiman kongsan sedang kajing saknya kajing yakin at pagsipay China hagalwan Valley kat kum kajing yate kindon ha kajing lang course commander kiu kajing kot kibrio na kajing pang COVID-19 sa kan riu pon prapusan na kajing spa ha kari kiu kajing don kinong yo kajing pang COVID-19 ha megalaya sa kalay turiungut mudui i jahar ka dor bash nang laos atun persya ka competition makem halor ka jingkit ho i perjat benrio ha social media bat la rakhi ka sni ba arjong ka jingle kanan bet ding klam da ka jing panlong ka kinya ka kriam ti parlok ka tung la pois ko ko jong tup ko bor jingi menta ka jan mi da do bine shambe am bat phila shag si ha ka jo ka por ka jo ka channel ku play pi paro